Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Voice of the People Party Youth Wing kalalit benikendo ikibriya badipet yakatanat NHI DCL banekran halor ke jingja hap ki sangut kibriya hapo karyat lumlon hajan karyat rengan kaseng ka dawa bakani ka company kadai ban siu yak bailut ksan chikiti lanot bahap po karyat balada kimle yakata kan sale dak bating e nang ni shakmat habagran shikilat batai khobor uba marbut dekhar ubadai upresiden ka VVP Youth Wing ulaong bagani ka jingja kalabin bintar ka seng Bat hagani kejing kendo keseng kelapan by lut kesan nak benta kini kibalaklan. Ulaong banadu usnam arja arpulai hadu menta kini ke company ke klam labu i kejing betha badan kam ni ki signboard nak benta kinolej nongwan habaki yat nak ke surok kumta kini ke kejing bakla jong kini ke company ban ke sarkar. Nak liang keseng keladawa nak NHI DCL ya ke by lut kesan dak babu por arsngi baladakim ai kata ke by lut kesan nak liang ke VVP Youth Wing kan sale ek badan kam lada hab ban khang yuk office ru kin sale ekata Behoi menta kasni nakaliang ka Youth Wing jong ka Voice of the People Party lawan kani ka regional office jong ka NHI DCL hadin bengli i min sisngi yaktu ka news baya ka jingjar susi adu sangot ki bril kila tu la jong ka GM kataru na ka ju palongyeng Kena kalian ke Voice of the People Party ni kong siap ni pak ka jing songlem nak kamta kini kalong yin sam kapatu ni sing ki kordo de ngidap ka jing susi bat ha ju kopor ngidap ka jing bitar ba ni lai i ba tu ka jingja ka belaja hang thi po riap dengan ka ba om de shu tang kani ka sin ka bening kok mo haki senam ki belatiap ru le se ki arsenam ki manusia ada ngambakla ngatrai filaya kan mau ba uwe naki ramba snong jong tu snong ba hap tu pitan madu e la ka jong kecingim mo de menta kalawan ja sakani de na kaliang kajungi kum ka Voice of the People Party nim smo la sha bang chu ngam la ni ma shong plikti de lor kani ka nongrim ba man sni i tu news ka tap da ka jing bitar na kaliang kajungi kum ki samlah jong ka Youth Wing di mentang sengi lawan banyak kendu ya kini ki officer in charge hang ni po regional office hang ni po NHI DCL bat nadu menen kesingi ni tu ifi nadu ini kesingi bang i tu news ni latap ya da ka jing smukia bat menen kesingi nilai wat jing tip kumnu bang ini kendu ya kini ki he jong kini NHI DCL bat ni layo yo nilai yo number phone yo ni Asis Sukla bodai general manager ubudai pet ya kini ka project nang tina melim bat ter sedu supo ithan penuslah bat ni klam yo bani kendo uni u Asis Sukla namar ba ulaong yingi ba menem step ula ali her sport Delhi nam ta kini ka kam imat le sing ala panong te mentak singipat ula pha bani kendo bat uni Laksmi Narayan bat uni Kunal Berwah ibadai ki general manager ti bisong hakani ka regional office bat PE habaja ki jing susi namta ki kirit kiria ki patba ki jungi ka jingkeli ka bang kwa ban bu kalong ba menu ban sim ya ka jingkit khli mo hatu ko sarkar kan sim ya ka jingkit khli hatu kani ka NHI DCL kan sim ya ka jingkit khli bat habang ngilaya wan kani ka office ngilaya submit ya ka wi ka city ka ba keren kaba ngila thoong tu bat ngila dawaru ba kidai ban ya ka compensation na kamta kini ki longgien mo ki bala mat ya kani ka jingsungsi le se kumak setip kumak ong mene na ka ju ka longgien mo sangut ki mat ya kani ka le se ki doe la ka jong ka jingim de habang ngila twat jumbut ya kini ki arngut kini ki officer ki badan kani regional office Nila om yaki ba fide ban ya kata ka accountability ka transparency explanation yangi menu kita ki company menu kita ki kontraktor ki ba in charge mo ki kita ki department ki ba in charge kani ka whole project bat kilai thu yangi kani ka project ka hab hapo ka package 2 mo ka leng ka don kumba 26.5 km mo ka sedang na milim marmanyang hadu wa lengkhat kani ka project ka ba kama kini ki jingja ki juja no jung kini ki kali sapo riat rengan te kuma fitep hiru ba kani kelenti riat rengan
kadilik kalinti ke bama ba kalong very dangerous ba mo mentali li kipat ba ki hapiat ban kasngi nang tu mo te kalong ke bama ba nam ta kipat ba bat ku mang li ki news ki media mo babun hi ki lak condemn ya ke NHIDCL bat ya ka sarkar jela namar ba abang ilai kili ya kani company hang niru ya kani NHIDCL ya kani corporation hang niru bah tu kila bot em ya kita ki signboards mo nani kita ki reflector signboards namta ka safety jong upai ba bat hadu menta kini kila om ba om shimla don kum kita hadu menta mo tingi sung thu ba kini ki jing feel na kaliang ka company bat ki jing feel na kaliang ka government bahkan pet na kamta kini ki corporation kini ki company baki yo kam hang ne mo dan nak kalian jungi ngila ai ka warning ngila ai da ka jingkran ke jing maham ka bating ba balai kini ki company ki feel banbu ya kita ki safety measures namta ki patba ki balai ki bawan na ka tu kelinti ngila dawa ba ka company kani ka NHIDCL mo ibadon armut ki kontraktor kata ka YFC bat ka ECE mo kini kidon artli ki kontraktor YFC bat ECE ngila dawa bat ngila bu arsni ka ultimatum ba kin ai ya ka compensation lada kim ai ya ka compensation na kaliang kajungi ka youth wing ngin sale da ka pating bat ngin sale da ka badan kam lada ngi haban khang no ikani ka office ka badan hang ne po silong ru ngi haban khang nomor boleh ngi ong kumta nomor ba ngila i ba kani ka project habangi keli naki kani ka project kelas dang nadu arpo arpulai perkat mapi nadu arpo arpulai mentala arpo opsan om shim nadon kita ki safety measures namta ka safety jong upai ba de kai ka bapen kendit yang ngiru ba na kaliang ka jela me kalia apo jinglam du deputy chief minister menin kasngi ila kran bat ila ai ka jing maham ya kani ka company ba ya kani ka NHIDCL ba ki ben bu kita ki safety measures namta ka safety jong upai ba ban bu ya kita ki signboard ban bu kita ki no entry mo ban bu ya kita ki no ki kerja ban long aware upai ba kan habu ujat na tukulenti ba ka sarkar kadang kendit thia dang ha kini ki por ki bamenta mo kala ai kam ya kini ki company kini ki kontraktor nadu arpulai ba menta ka kenti pan i bo deputy chief minister udang keren kumta tena kaliang ka voice of the people party ke jongi ngismo ban na kaliang ka youth wing ke jongi ngismo ban penramjur ya ka jingkran jong deputy chief minister mo shimla don ya ka jingkit khli kanile ka dei ka constituency ke jong u mo kan usin shu kini ki jingja kilaja ha gitu ki jaka kamtam kini ki jaka kilong jaka ki bama ba ki bri ki ba ka tukar riat rangan kolong very dangerous abangiru bingi ya tu lenti kolong ka bama ba du ka tangi lagi jong kiman bangi i ya ki jing penrem ngi ki jingkran na ki brio na ki nongsong snong jong tu ki tan itu ha kini ki knet sni mo ila penrem ya ka NHIDCL ila penrem ya ka sarkar ila penrem ya kini ki kontraktor ba lada ki don kita ki landslide ha ki tu ki jaka hang turu kimju pun khod ki i kum tu te kalong ke ai ka ba torti ba ha korkom trei jong kani ka company tengok semua bonong ba ka sarkar ka deban pet ba ya ka jing trei jong kani ka company jong kani ka YFC ke ECE kini ki kontraktor ki belayo ya kani ka kam bat kalong ka kamru ka basuki ba hadu ka takta bat kani ka jing trei bat kilai thu yang i date of completion kan de ha u arpo apun rio ha punai Oktober Dena kalian kejungi ngila kerpat Indonesia ba udah ban penstep kam kloy bat udah ban ya mermot ba udah ban tre ba kam tam gitu ki line gitu ki jaka ki bade ki bah apa karet rangai nomor gitu ki bu jengma ba ki bre mo ki bu jengma ba nadu ka landslide mo nadu mentali kade ka por slam ka por lo ka bejur mo ka keti ang tu ka bebun kajing tu jung ka jung ka keti lese kan bu jengma ba ya ki brio ki bayat na kutuk lenti tena kalian jungi tang ini hakan ni kapor ka pemta bat ngila dawa bat ngila ai da ka warning ka penting ya kini ki observe hang ni ba kim dei ban le kai mo kim dei ban le kai bat kim dei ban shimsting haba ki yo ya kani ka kam hakan ni ka jela ka jungi na kalian jungi ngim persya ya ka development hendrengi persya apa lada ki hensting lada ki le kenu ka kam ka bam sutnyong nam tau pat ba nam ta kiduk ki bajenjar ki bajuyat nak ni ka lenti ka bajuran hang tai kitan jong ka penuslah te nak lang jungi ngala da ka warning ka penting ba lada kim sim khia ya kani ka benta te nak lang jungi ngin sapet nang ni sakmat kundu ngin lepan